Ta hagani gepor ngadap daga jing snongo yo blay. Sa sisian pat ngala ia kaban wan shifi lingba gani ka Jingduwai kabang penlong mentala kumbakat tuan nisien. But ngasngo kumenru bangayo idon shibon kiba join apa gani ka live chat. But kumjuru kidon kiba page lingba ki phone kiba bon ki jing page jongki. Te hagani gepor ngakwaru bangan keren katukat ni nakamta jongfi ngala ai gani ka ia gani ka jing pentip lupa. But menta Sngi ngi klempat pelat ia ki live chat ang to po ka mobile phone jongfi la ni hagano no ka ba pipet. Kadaw ko day na mga kwa ba nginom bon palat na marba ndakala bon palat ngamla stia ngan Jubab la ni ngan Duwai lut igi Jingduwai. Ta hagani ka por nga kwa ba ngan ai fikat tukat ni ki jing keren. Lese ka banyarap ifi ba fin sngoto igi jingmot jong kani ka program ka bangale agani ka por. Fi kani ka jingle jong agani ka por ka day banga ai gani ka Jingduwai ka ba Kyrpang kadaw ka ba kongsan ega day ngadan shibon baha ki brio ki ba phone siya nga ki ba ai ki request ki jong ki but ki ba kwa ba ni kendo marmet rekimla nga siya don ka counseling kumla siya igi Sngi kamot aga witness day nado ko por shibaji shaneng nado kumto sanchiteng drubaji te wat gitu ki ba wandro ki ba pli ki hap shang ne bro si Sngi ki hap up na mag-counseling ka simpor tenga persyang da kaniru kalat nalor ka to ka counseling ka mga dana siya igi Sngi nga persyang da kaniru kalat bangan ya kendo pergi brio ki badan kam iya ka Jingduwai dahil ni ka por 4 dan setiap menurut ba ay Jingkylli tenga kwa ngan Duwai shwai anyway iba ay iya ka ni ka request ka jang iba kerteng Alberin thank you kublay shibon fi Alberin thank you ngan Duwai nakabenta ka jingyay ne jang fi ben shakri but ki jing ki babon ki bafi kendo aga jing jang fi ikat kum nagakatin ka jang blay ka Bible ka kren shay u David Wang ki jing jar jang bahok ki long shibon Henry day blay uban pelat yaki kaway hadin kaway pat tenga kwa bafiniyay ne shakri utray kmilan tibo blay ulek eke bakraw dengan Duwai no ipi Alberin thank you ku try agani ko para play daga jinget nga yang na niya poka jingpen sle ga jong men se makoy nga Duwai kin try ga ba men le isen iko pa play haga jinget ba ga jing shikri nga wanra ini Alberin na play nga nget kin try ka jing persyang jo iban yang scam bania jikman I bor ko try don rakat bat ki jing ki bopon ki be kendo I ga jing start ga jame I ga jing ga jame kaban pla I be nangkum no ban shakri me ban ga jing ka ba me don ban pla kum malakular kan long ga jing je ka we pa ko we nga Duwai ga yi ga sam ye ga jing jong men bless ga ni Sngi trying nga nget men ka khu ye ga jing je ka kerteng ga dong jisu ngi Duwai amen. Tongan Duwai ru ini hunlang makri. Ngin Duwai nakabenta jong bat ilok jong Kidan kwa banyo lagi jong gikhon gikti. Kene ga Jingduwai ka ba nga kwa ba pin nget scam ba blay uday blay ubala ban le yaki kamba aga jing jafi. Nga kwa ru ba pin plet jingmat abang Duwai namaru blay kular ban le kamba yaga jing ga jafi tinget scam ngan Duwai no agani ga par kupang awanra ini hunlang makri ablay ga kerteng ga dong Jesus Christ nga Duwai ki baro shikure mablay be it jonga kidana prenga jaka kabahadu menta kimpat yo lagi khon kikti try de ga jinget nga kren nang ni ablay ka nan ga kamba aga met ga joi back no ga khanglat ga wit can try nga kren ka nan ga jing say so kin long fruitful kin dan ke jing kerkhu ke jame ko pa haga ba men ai ki khon ki khti ki ko try man ngana yo iro a blame it ba ke jing jong ki kin kemen haba kinang ban nget ba ba kinang ban shekri me kin yo iba men ai ki khon ke por ke badai trying a kren ne ke jing kerkhu kan long haga jing je ina do mata ke Sngi haga kerteng ke dong ji sungi Duwai amen amen to ngakwaru ngan Duwai na benta Elbis malngyang
ha pi kli Jingkylli ngani gepor tanga kwa fin sngap ana mangala dem ong lepa mentag singan air gat bagi Jingkylli tiki tu ge bapa duai la da kalong bala ngan sa duai kelum fi sibet terai menta kendiat agani gepor ngan Jubab yegini ge Jingkylli ngin ya pet yegini ge Jingkylli kiba fikli lesingan ong lepa fi agani gepor yegi Jingkylli de sngap ha ngan penil pai fi nang ni bapindup snotho yegi Jingkylli haba fikli yegi Jingkylli ngakwa bapindup snotho bagidan ge Jingkylli kiba ngan Jubab bat kindan ge Jingkylli kiba nganum Jubab balenga ongum tana magilaban dan ge Jingkylli kiba jerong kilaban dan pat ge Jingkylli kiba lingkot bat lada ge Jingkylli kiba ngahap banda pensyaya ge rukom ke bakhambun ti nganget ngin sa continue gini ge pekepor ngan sabu igini gi lenong gi khot gi bafi ai gi Jingkylli bat ngan sa shim Kyrpang ya ka ban Jubab namala da Islam lesingan penut por fi kendiat por tang kendiat por ngan umla ban penut por khambon te tong ini pulena gini ke kitab Isaiah nang ko balai pusan ke khot gi Nyngkong bat ka baar ka ongkum ni kariklau bat ke jaka kinja kin sngo ba karish apru kan shat kemen bat kan pu kumutiu kulap kan puk rahai bat kan shat kemen da ke jingkemen bat ke jingrwai ken ya ke buram u Lebanon on ai heka ya ke jing bahatam u Karmel bat ke Sharon kin yo i ya ke buram utrai ke jing bahatam ke jong blai jengi figani ke kitab Isaiah nang besan pulai la pin puli u Isaiah u de way na ke prophet jong blai na penengi babon ki we pagi prophet ubakhamdan ke jingyo i ke babon la nega bakham jingai yo Jesus Christ kumno ba undawan ma u unlong tikani ke dei ke jingkular ke jong blai yo u Messiah ba undawan ma u unwan shakani ke pertei unle igni ki kam da pipulina ni wang kan phuk rai kan shat kemen da ke jingkemen ke jingrwai ken ye ke buram u Lebanon on ai heka ye ke jingbatam u Karmel bat ke Sharon kin yo i ke buram utrai ke jingbatam jong blai jingi nganum pensyai lut ye ni ke baong kamut ayu Lebanon kamut ayu u Karmel bat Sharon ngashkwa noi fi ke Lebanon ngelada pin pet ba ke jing shawat ke ke Shillong tang ba lada ngakran bet nang ni ke kran ni ke dieng ke kran ru ke ju upor ye kikin jalum bat changan ong fi ke ni ke por ke ni ke kran yo Karmel ulum Karmel nang tak keren ru ia kini ki jaka ki bau blai unwan nda haba wan Messiah kandan ke jing shat kemen kandan ke jing roi un pendan burambiang ia kini ki jaka ki baladu no ki bagi priu kim kan mau shu kim pet shu kumakalong hadu menta kim pet shu ndrai kan sepoi ke por finio i bau blai un pendan burambiang ia kini ki jaka bandawan Jesu unwan bat unpunan buram biang bat pinyo ibiang kanan kajing pinyo pat ke jong blai ya ke buram hagini ke jaka ke bala keren kitab Isaiah kata ka dege mangakwa ngan Jubab ya ke jing im jong fi to hagini ke por nga kwa ngan Jubab ru igini ke Jingkylli ke jong ini bet remeka rembai ikli kumne kumnong in lang faithful ya ke calling ke jong blai but hakum kanu kepor kadai yo blai ba unsay bangin lang jingker khu shakiway kani kadai ke Jingkylli kabang akwa nganda pensyai kendiat ngala ong pala da ngamlap bangan duai lut ngan sa duai ibaro itu gibadan kam Jingduwai tongan Jubab ipi bet rimeka rembai hagani kepor ia kani ke Jubab pikli hang ni kumnung in lang faithful ia ke calling jong blai sengap ngan itu ifikendiat pimla pin syakri yo blai shabar na ke jingkot ke jong blai namakan sepoi ke por bau blai unang ngam itu ifi pikinong trai ke babaman nagatagadaw ban syakri yo blai ngidan kam na yo ke jingkot tiga jingkhat ke Nyngkong ka bangakwa ngan syukuran ni figa de jingkhat ke jingpenim u play u da wat ifi u da khat ifi bat u khat ke jingpenim nda u la khat ye ke brio ke jingpenim kwa pende shai ba gata
unsa penpau pat yaki ya ke jingkhat shega jing shikri kila bandan ki badan ke jing shikri ke bakham shalor kila bandan ki ban poi shega jing shikri jong ke jingkhat ke jong play ha ke jing day bat ki kerdan ke bakham shalor le si ke jing pen slek ke bakham lor hare ki nandru ki jingkhat ki ba kila ban tray lagi kam ki jam ki kam government ki dan bat ngakwa nganong fi ki dan pagi jingkhat ke bakila ban shikri ha ke met ke jong try ha ki ru kom beper Tika Jingkylli ke jong pimen da ke Sngi ang nega day. Ba ngakwa fin ai tu ke Jingkylli ke jong ibet ke nega pari tu ibet remake rambai. Fi Jingkylli ang ne kumnung in long faithful. Fi ba fin long faithful ke Nyngkong ke day ba fin dan ke jaka jing shakri ke baday. Ba fin yai ne ke jaka ke ba filet Jingiaseng. Ba fin ngap bai ke jingikai ke Bible study. But bapin puli ke Bible kat kum ke jing shai ke bapiyo na kinong hikai Bible ke bashisha. But pinyai ne ke Jingduwai ban ke jinglong jing im da ke bale ya ke nugo barit ke bau play ai ke jing im jong fi. But nda bapila sngau to bau play u ai pi ke nugo jing ai ke la balong ke AK. Kala balong ke nugo barit tang ba yai ne bat ke ta ban yai le ka da ke donot jong ke jing sngau bau play u khot ifi. Pinses ngau thoi ke jingkhat jong blay nama ke jingkhat jong blay ke pau sugi skim njida no brio u balaban ngau thoi lot ke jingkhat jong blay na do besdang kata ka dei bangam ju priang ngam junge njida balaban tip lot hare piap ani ai ne ke jaka ke pilai piap an shakri you play don ke leadership ke piang Shong bat ki brio jong blay ke bas ngau thoi ya ke lenti ke jong men se me khot bat ka wei ke bang kwang anong fi nda kala dei ke por bo blay un sei fi ke liang ne ha ka bakum ke no ke por ke dei yo blay un sei ngi balong ke jinger khu shi ki wei fi ke jinger khu ke bo blay kwa ban sei ke brio dei ha ba ki u ai e ke barit ke jing im jong ki ha ba ki le ba hai ke ta pinyo I suki ka long jinger khu ke ba khame ba pin se kala long ke jinger khu ke ba khama khli ke ba kham pau sheki bobon ki brio bat sheka met ke jong try tenga nget kata kala yarap ye ke jing im jong fi de to blain kur khu pi nget ke ne ke jubab kala yarap ye pi ke ne ke par ta ngan sa duai ya kini ki prayer request ko mga ladep ong tenga kwa agene ke par bangan puli ke ne ke pa ke Jingkylli kamut ayu ki nyau rishat bakren ke proverb kendai ke dekat ke Nyngkong ma ki tho ang ne so ba pastor duai yang abang ani ke jing start ban shakri u blay bat ru ban le ki kam palai ke yeng jonga to I doni jerwa fi aga kita proverb kalanong ke bakendai nganda puli ke ne ke waina ki jingikai ki bangala kren la bon sin tamanganum la mentag Sngi bangan islet yegini ki rishat fi iya gani ke lanang ke bakendai ke dekat ke Nyngkong ke jing start ke tei yala ke yeng ke dei ke jing start ke betei ke yeng bat kani ke jing start ong usalaman ke le kumno ke sta ke ktien sta fi ke ktien ke si ke ktien sta ke mot bada ke wat ke benep ba u brio u bestat u sim da ke wat ke benep ba u penwandur ia ke tu ki rishat upenwandur usta gektin sta gade gektin ke si peka kapafi penwandur hi o shrong la danga bu sa daga wai gektin ke si but haba fi sta daga wai kamot pi penwandur yu tu dieng baun internet ti usalaman uwanra daga nitin ong kade ke jing start kaba taye ke yeng but kade maka kaba sta ye ke nyau tali kirishat Tenganum penilot ifik lagi nyau tu lagi rishat nama bakan Islam. Rengala jukuran ni gani bagi nyau tu lagi rishat kidu palat nagi yeng gisam hagi nagi Sngi. Urishat ubang asyat keran mga uday urishat jangka jing it blay. Urishat ubang Nyngkong ubang yeng kamdan hagi nagi Sngi kadai. Kamdan ke jing it blay hagi yeng gisam jangka brio. Nda ba umdan uni urishat it blay ke yeng sempinyo I ke yeng gesir. Urishat ngapa? Urishat jong ke jing it blay. Udan kampalat ke yeng sem.
Way rishat ubang asyat keren uday rishat jang ke jing sngongo. Balada pimdan ke jing sngongo. Kayeng jang figan day ke besir. Lada pimya sngongo para mapi ki khon ke sngongo yapi kimik pa. Kimik pa ke sngongo ki khon. Ulok sngongo ke bakalok ale kalok sngongo ke bulok le. Kadantang ke jing kanyo mangta. Kamot kamdan urishat la ne upaya jang ke jing sngongo. Bat la ka tu ka yeng lay kamdan ke jing sngongo ya ke bu play le. Finhap ka tu ka yeng ke ke ir kata. Nakata ka daw nganum kran lut igini ki rishat. Kini ki rishat ki kraw. Ya ki ba ngaladep don ru wat apa ka notebook ka janga. Ka bangala tho baro nyaw tuli ki rishat. Tengah syuai fitang ini arteli, urishat jangka jing it, urishat jangka jing sngongo. Uday bandan haga yeng ke sem ke jongfi, baga yeng jongfi kan scam. But uba peniang ini ke rishat, dega jing start ke jong play. Wajib kelat ikata. Dan diberi berdua isbon ba kuat baga yeng kan biang ke yeng kan mau ke yeng lah ban yalam ke yeng kon kitin rai. Fin yalam kum no la da pimdan ke jing start jong play. Dega jing start ke bayalam ke penlong ke yeng bukan scam. Tadai nak kita daw mentay ke Sngi ngakwa bapinang yakani ke ketien ban num wengno ke rishat ki baga jing start kamut ban peniang haga yeng ke jongfi. Tengah ngai ublain ke khui fi la nakalong bala fila fin ci text singa po message jonga la ni po tu ka agani ka comments ke babi ai ngan sa ai fi ya kito gi nyau to ligi rishat kat kumba pikwa to blame un kur khui fi agani ka par de don kan ono ga Jingkylli shu la da long kwa fin ra shi jrong la da don dan shu ta ngan duwai agani ka par ngapa ngan duwai na ga Bynta I hajan ilingdo Jingduwai ke yeng sem jong I baka yeng sem ke jong I kan syakri yo try. Tetong ini tuai yang ni ke por bo blay unek ke kamba ya ke yeng jong pi I hajan iling do ngakwa fin da nget yang ni ke por da tuai bo blay unarakat baka yeng jong pi bat ke yeng jong pi kan pai show try tong ini tuai. Ko pa ke ni ke por blay ngawan ra yang ni ke Jingduwai ke try da ke jinget a blay ngakren na kamta ka ni ka jiyang ka dyan ini hajan iling do ablay. Ngakren ko pa aya ka baga bor ka dyan ka jing pengendo ka jing kta ka jing tray ka dyan umensi makhoy kan lang aga yiyang ka sem ka dyan ki. Bata ka jinget ko pa ngayang lang ni ablay. Ngada nget kin try. Baka nan ka ay ka ba kraw ablay ka ba medan menle aga jing im ka dyan I. Bat ngada kirpat no ko try. Baka ni ka yiyang ka sem ko pa ka napay siya me. Kita ko try ka back no no men sim pa man ga yeng sem ga junkie. Mga dwai yo men sim ba khod chame. Ubadan ban yalam ye ga yeng sem ga junkie bakin tip you make try. Nga dwai a blay penlong ikiru bakin naman IT la di chame ga try. But nga nget ko pa blay ma ong ko pa na ga ktin ga jame. Mamalam pen em yo way na ga yeng man pen em ga yeng burak away. Nga kamilan di ba ga yeng junkie kan syakri bahaya me. Nga ilut chame ga buram. Ketengah jong jisung Duwai. Amen bat amen. Tang ini Duwai piang agani ke por na ke Bynta ini ke bapa Duwai. Ngin Duwai na ke Bynta ini I shut up. Fi ong Duwai I pi bat I khon jong fi. Kita na hospital. Tetangin Duwai bau blay unlek kamba. Nam tip pidana hospital ayu tang bakat bapidang pet agani ke por. Waju klet agani ke jing shisha bau jisu ulaba ya ke jing pang jongfi. Ula shimno ya ke jing shitom jongfi. Dengan Duwai agani ke por bau blay lek kamba. Kupang Duwai na Bynta ini shut up but I khon jong ya blay. Kat bagidang dan menta hospital kidang pet ya agani ke Jingduwai. Kidang sngap kidang ya Duwai lang. A playing a Duwai a board jong a jing pen kia. Kabaling ba ke kerteng ke jong Jesus Christ. Kan kia gani ga met but ngan yo I ga buram play ga jame. Pe ini ga jing pang but nga Duwai a play ke jing pen kia. Kabaling ba ke jing am snam ke jong try jong Jesus Christ.
kan long aga met ko jong ini I sedap I khon jong I bakin yo mina no hospital kin yo let no shiyang blengi ai ngo eme mes ngau ni Jingduwai kerteng jong jisu ngi duai amen but amen amen to nginya ngini duai ru naga Bynta I ngam tipi ai kerteng ne my hope tipi kerteng gumno ngin duai naga Bynta bapin light naga ram naga jing jong yeng but bapin yait agalanti ban pensengo bahayo trai shangan shuang if ikindiat ini ba ai gani Jingduwai fi ngampen rem babi shimram shimsha nagibrio haba pidon aga jaka kabapim don lat harikat kum kaktin ke jong blay ka ong ubahok ushimram bat siu no pat kabamut bala da pidai ki ba it you try pidai pindala pa ka dot not pidai pin siu ini ram dengan peni fi kendiat aga ni por ba pin sngo tho kat ka bala hinga kwa ba pindan jingai ngan duai tang ba yele kat bala banum pen million ban shimram palat nama geram kan de jingriam mi pi ka bagawe sngi pin pa ga jaka ka ba tangan duai ku try nga duai a play ba it janga kumba katuka can take a one show Elisha a play ba it met kli yaga yeng gesem but abakam dan show kadan tangka umpriang shikio try da kata me penlang lenti bakan light nagaram ngatwai ko panam tangani ga yeng a play wal ana kim dan show ray ko pang dwai bakin dan ni ga umpriang kabakren ni ga bor ga jong men sim ko kabakren ni ga jingpen sla kan yo jaka haki habaki don ni ga jingpenem kabalang bau Jesus Christ ai ku try ku ma kaniga ja kaniga riu kun tai ban pelaj ka nagaram ban yadaya ka naga jing shapen le rain haki nong shimram atwai men tag sngi bakin nang man priang me Jesus bakin dan yo men sim ko ya ga jing junkie bakin sngo tho kum no ban le ban men tau ka lat eki bakin la ko pa ban light no na niga rambat bakin shakri bahaya me ablay trying at nget ba me Jubab igani ga Jingduwai haka kerteng ga dong jisu ngi duai amen but amen amen tong ini let ban duai ya ini Ri-Bhoi Lingdoh pipa ange ga Jingduwai ga dei ye para jofi I kromi well el nongrang ishate agi bor jingdum bat aga bam gedi nang ta ini ngan duai lang bro arngut ini up dahun lang Lingdoh pipa duai babidan jingele aga jingmut perkhat bat kiwan ge jing sngo ge babunjat ge bapen shepting pi bat ge bapen klumar bat fi ong duai ru bapin yai ne bat shakri u try snap ngan ong fi shikentin shwa ngan duai pi ke jinget kede ke Nyngkong tam la da fi de venio ai no play ke jinget kam kren tam fi shwa ngange har ge jinget kede ge jing shania la da fi shania shi shao play ngan duai nang ne o play le kamba ini para jong fi kromi well el nongrang but nakabenta jong fi ni up dahun lang Lingdoh ro ngin duai bakani ke jingele ke jingmo perkhat kadai ke betrai bahagani ke jat mensi magini sngi lada kalong bala ngakwa fi ba pinum pep ban yai ngap ke tin ke jong play ban mani try ban persang ban duai kat bala bat banum shashkor ke sur ki balang persha ye ke tin ke jong play bat pinio igan wan ke jing play tongin duai ku try ngawan ra ini Ri-Bhoi Lingdoh ablay na kabenta ini para jang I badan ke jing shate haka jing million besni waga addiction trying a tip ablay ban light na gani ke jing te mrau jong gani ke addiction kadang tangka wai ganong rim na kaktian ke jam eba kata kadai
bakin ya sham shisha bat me ken jisu be namara play nunu be sham bat me dakata jing sham ka ba shisha unlike naki kinjiri jong jing te baro aga jing im jao ngatwai men pelongi uni cromwell ku try bau ni sham bat me na do ni Sngi kanan ka jing kendu ko bat me bat kanan ka jing pelai ga jing im ka jao ngatwai ru ablay nam tai ni kong ablay be ni up dahun lang lingdo kani ka jing le ka jing mo perkhat ki mensim paman ki ba tap ka jing mo perkhat ki ba wanra da ka jing shap ting be na ka jing im ka jing ingadu mak kare ban kinria but ai ko pa ka kitien ka jamaica ba ka pule ai ka nanget ru wat ka ni ka por ba ka don ka jing shanias kamame ba ka nom kit e aladi ka jing mo perkhat trying to play ki surgi ba ka yos ngau ki pamya dai ka kum gaman ka jamaica ba ka nom priang ni ka ta rekan puli ka kitien kan ngap ka kitien ka jamaica ban ngani ikan ka jing pelai ka jing pengat bat kan job sendan haka kerteng dong chi sungi duai amen amen tong idan sai ni wei ikateng I flora kongsam pi request bangin duai nam ta ikon jong fi utrayon kta I bat unperan kam nam ta kerteng ke jau nang ta ini bayaman ngin duai ru na ka Bynta la khat lai snam ta fi shitom ka kpo tiet ke shadam kadan ka jing at agamet kleng titong in duai bo blay unle ka kamba ifi I flora khongsam ba bayaman tong in duai ko pa gini ko por nga ra la ka kti nga kner shigini ka brio a blay kat bangadang duai gini ko por shimti ko pa blay be it gini ka jingpang ko badana ka met ka junkie nga duai ni khon che ni kongo pa blay men kta in pai shme in shakri me but nga da duai ko pa bo satan unumyo kanan Sngi ko pa bangin yo ba men pnime but in the shakri shishay me shimtiru ko try blay ni bayaman nga duai ko pa blay la khat lai snam gani ka jing shitom ga dana ga kpo kani ka shadam ga batiet kani ka jing at ka badana ga met but ka jing dap jong kani ka kpo ga jang nga bay gani ka jing pang baro try mela ba no da ka jing jingam snam ga jame la bom la tiet la sempat ya me kan jisu ban ma ong ba da ka jing jingam snam to me mela pun kia nga krane ka jing kia agani ka por kan long ha ka met ka jini bayaman bara playing at a net ko try kan jaga kamba na do man ta Sngi ha ka kerteng ka badon bor tam ko dong jisu ngi duai amen but amen tong ini duai se ni wei I Cecilia lamare ngin duai ye me jong pi be don ga jingpang ikateng Isandra lamare tingin duai ngin ga por na ga Bynta ini ramset ro pipa duai ba pinlight na kanu ka jinglong emotional mo ka to ga jing sngaw gi babon but ba pinlight na kani ka jing dombe ro but kani ka penjenjar fi kani ka dai ka ba nga kwa ngan chuong ye fi shikintin sho bangin duai fi ni ramset kani ka dai ka jing san ka jong fi aga jede bar play play bo ye emotion la ne jing sngaw ha wai po breo tama wali yai sa daga ta fi difindan ka jing san ka jing laman sem but pinlap la daga jing laman sem jong fi ka san ka pen bet ye ka jing lang jing im barok ka shabar jong ka jing im jong fi dengan duai na ka Bynta Sandra lamare angin duai nam ta jong fi ramset trying a duai nam ta ni kong Sandra lamare blay ka no jingpang kabile aga met jong ngam tip ko pa ka jingpang ayu andre meyo abidon na ga ni ga jaka try ban pa ga ni ga jing duai nga kren nang ni ka kamba na ka Bynta ni Sandra lamare pe ni ga jingpang ka ban pet ban nga kren ni ga jingpan kia duai ru blay na ka Bynta try ni ramset blay ai ko pa ba ni ka jinglong ka jing sngaw ki babon ki bawan le ka jing bom la ban sha ye ka jing bitar ko try a blay be it ki jing pun bitar ki babon ki pun ki ye ka jinglong jing im jongka kani ken try a blay nga dwai ba men ai ka bakan it ye me bakan kham jan sheme
kan kham ngam chiliu aga ta jing dai ka jan bat me namara ba jing long man sim jong ka klan trying a dwai a play kan la ban control le jing im jong ka ba kanum ya sa da ke emotion trying a dwai ba man sim jong un hikai ka but nga back no ko box bar ba man kanum la e jing im jong ka da ke jing nga dwai ha ka kerteng ka badon bortam ko jong try jingi u Jesus Christ amen but amen tong ini dwai ru nagabenta ini benisha marngar kwa fin su ai seneng kendian sengoba ai heneng kendian benisha marngar I pipa duai nagabenta ke pidan ke jing septing pila bani yang skema ke jing shekri ba ke jing khadu blay ba gadan ke jing ele ke jing thai aba pipule bible tong in duai nagabenta jong firu ini pi kerteng ne ngam tip bale pi ne kerteng pi Jesus my savior ngam tip kerteng kum tane am den rei la fi mut ban gani ga live chat nga kwa fin de check e kerteng ga jong piru nama bangan duai de kerteng kata ga de ga bang kwa tala fi de kerteng ga bam de ga jong pi talong ga ike ga bam de ru abangi duai dengan duai nam ta jong fi ba fin la ban yai ne adu ko bakut ba fin shakri utrai dengan duai fi ga ne ga par ngap ngan duai na ga benta jong fi ba ga jing shapting ini benisha marngar na kwa ba play un plait fi na ga ne jing shapting tang ini duai bat fi ko trying a duai nam ta ini benisha play be it jong ada ga jing ai kan ga jing shapting ga be le aga met ga jing kan ga bakta ga jing mu per khat kan ga bawan le ga jing im jong king ga duai ga jing pen sle kajong men sema khot kan hiara ga jing im jong ia ga ni ga par ai ko pa ba ga bor ga jame kan hiara ga ni ga par play banganda yo ken try ba ga jing im ko jong kan kalalong ka pa men yo ia ka do no jong ba ini ban pai shame ban pdiang ga jing pen im ga jame na ga jing shep ting ko pa play ka yo jaka de ha ba ga jing jame kam dan mama ongo pa na ga siti yu yanis ka bening kongol nang ko basaw ga khat ga khat pra ma dan jing shep ting ga jing ga jing ga bejanai ka be no ga jing shep ting ga twai bekin dan ga jing ga twang ga twai mtai ni benisha marngar ga twai ru na ka benta ko pa play be ini bedana pleng ka jing ang not ban shakri bai me ga twai men ai ga jing ga jame ba de men sim khoi bat ba in la ban ya chkhmal ban shakri bai me hagi sngi banwan trying a lot shame ga buram Haka kerteng ke badan bor tam ke jauh cisung itu ay. Amen ban amen. Amen. To ngin duai nam ta ini angi aingo ublay hat. Ini way kerteng hep it kan. Ngas ngongo ublay ba pipentip ang ne. To ublay ni obram. Namal nga si duai ndre de ublay ba penkia. Aingo ublay nam ta jong fi hep it kan. Bangila duai fi managani tayo ko baladep baru blay ulapan kia fi kade ke bas ngotonat badan ki briu ki yo mat e kamba te ko blay shibon nget pinia nget ba ka jingpen kia ka ba blay la ai kade ke bejanai bat scam la da kawanya le wat priang show namaru blay ulapan kia e ke jing em jafi te ngakwaru ngan duai nam tai ni kong listful jana ni duai nam tai khon jong fi be jirkho but e yeng sami barak away tong ni duai ke ni par ko pa nga duai nam tai ni khon jong I kong listful jana kan ni jirkho a blege be le a gemet ke ni khon jong I be a ni par ke ban kendria nga krene ke kamba nga krene ke jingpen kia ke balang ba ka kerteng ko jong Jesus Christ kana ja ga jing im jai baka na du jai na du menta gisngi ang ini o iya ga buram ka jame kerteng ga jong Jesus ngi tuai amen but amen tong ini ya tuai shu igini brio nasngatonat ba klem dan shibon gi ba pa igi Jingkylli te menta gisngi ngan pendap igini gi jing tuai I Dublin rani ngin duai nam ta ikpa but ikpa ki khon but ki khon shen rang
kibam jutre banet Jingiaseng, but pikwaro Jingduwai ke yeng makan syakri utrai. Kata kadai ka Jingduwai ta mga kwa mga ong ifi ini Dublin rani ke ni kapar. Ka Jingduwai jong fi kum ke keme kan penlong ia ke yeng jong fi makan pai show play. Penmelin man Duwai, but Duwai de ke jingai agawe Sngi pinyo I kin pai show try. Ngin Duwai rum tay ni Shimalen sun. Ngin Duwai nam tay khon jong fi. O hamish banshan scam sun shitom bet man kapar hospital. Kishit but kadan but pi pingat bau blay pen kia daga jingjingam snam ko jong Jesus Christ. Tetong in Duwai tay ni Dublin rani bau blay pen pai ke yeng jong pi lok jong pi ki khon jong pi. Mangin Duwai ru na ka Bynta u hame banshan scam unyo ay jing pen kia. Ku trying a Duwai nam tay ni kong Dublin rani a blame and I eager dot note ka bishania ame. Na Duwai ko pa ba daga jingat ka jong imetay ka skiru nga Kyrpat a blay. Mamen kta ye lok jong I ye kpa jong ki khon ki ba yeng sam. Na Duwai wa ki khon jong I baro u try. Kanan ka jing pen pai kanan ka jing kta. But aga Jingduwai lang jong abat ini kong mentay ka ski kanan ka jing pen kala ye ka yeng ka sam but ka bor ka jong men se makot kan pen pai ye ki. Makin yo Hashem me ka jing pen em ka jing em junkie. Trying it anget a blame men yo buram na ka ni ka Jingduwai. Ka kerteng ka jong Jisu ubana Nazareth. Trying it Duwai a blame am tau ni uban uba hame ban shan scam a blame. Ka ni ka Jingpang. Kabawan nila ay jing im ka jao. Mabek ka ng bit banwan shu agamet ka jao. Try dan ka man tiya bunsin. Ha hospital. Uday ban light no, but uday ban kia. But nga ngay ablay haga kerteng ka jao Jisu. Kanwan ka kamba but ka jing polite. Nadu man tayo Sngi. Haga kerteng ka jao Jisu ng Duwai. Amen but amen. Tongin Duwai ru agani kapar. Singap ha? Kidan ru ki baay hang ni yang ni ke Jingduwai kadan ko ke Jingkylli hang ni ka ba kli dai ni ba shitha ai ke ngam tip pidai mano ai ke jing shang ala ong fi bala da pikwa ban ai ke no prayer request bala da pikwa ban ai ya ke no Jingkylli sngo ba ban ai ba ka kerteng ko ba shai te to pikli ni ke Jingkylli kumno ngin la banjan shoblay. Singap ha. Fi bapin la banjan shoblay. Kwa kadai ke jikai ke bejrong. Tamangan syuong fi shikintian. Singap ha. Ngan syuong fi shikintian. Ublay uday ubakwa baki priu barok kin jan show. Fi bapin jan show blay ka Nyngkong kadai ke jing pen em ka balambao Jesus Christ. Na beretang na kasnam ka jong Jisu bangila iya ka bangin let ya jan jong blay. Kamot pinipin na siyam si shayo Jesus Christ. Kabaar bangin jan show blay kadai tang na kabor ka jong mansim bukod. Uday mo ubayalaming isya jan jong blay. Ubawanra iya kataga jing jan baru blay kadai na kabor ka jong mansim bukod. Tenga kwa ifi bapin don ni ka jing pen em ka basisha. But bapin don ru yo mansim bukod ka jing em jong fi. To blay unkul khui pi kata. To hagani ka por ngakwa ba ngan sa Jubab igi Jingkylli nrai gidanang ni Jingduwai ru kibala ay na ru mane. Dengan Duwai na kabantay ba risha sad. Ngin Duwai na kabantay jing shitom jong fi ho butlom lakat san snam singkai kakta kinabs bat kasnam. Ngin Duwai bo blay ulit kakamba. Ini ay bak nong sejru ngin Duwai ia ka jing sngor tiyan nga mansim ka jing shep tiyan. Tangan Duwai kini ka par. Kupang nga Duwai nam tay ni iban risha a blay biit na duk matag Sngi. Kani ka jing pang hao butlom a blay nga kren ia kini kinabs nga kren yung butlom. Bat ia ka snam ka jang ikan dan ka jing kta ka jang mansim ka kuat. Try na ka bar jang ka kiteng ka jang Jisu nga da Duwai ko pa ba manis na iban pen kia ay no butlom on kia no kanan ka jing pensyong back ka bawan da ka jing kta ka jang Jesus Christ.
Trying na yo iba gani ka jing im gana kias nan. Nadu man taga sngi. Trying a dwai ro a blay ba it nam tay ni ay bok nong set. Na dwai ka jing im jang i. Try gani ka jing artatin ka jing shep ting ka min sim. Be gani ka jat min sim baman ka bele. Na dwai ko pa ba inang kam jan shame, inang kam it yame, inang kam nang banyat agalan tiga jame gan try. But a blay ka jing shep ting kam dan jeka. But ki priya ka ba dan ka jing it ka jame. Try ngi ailat shame ka puram. Kerteng ka jang jisung i dwai. Amen, but amen. Tangan dwai shushu igine. Ini rufi ay kerteng daga apostolic Christian mission tengam tip aga nagurukom. And dwai nam ta jang fi bans imle. Ngin dwai bau mensim jang blayon pensyai ka jing khot ka jang try. But bon sin piwan ka jing artatin. Kani ka dan kam ka jing slok ka jing shisha. Kani ka jing day ba ka jing khot ka jang play. Hot ka dan kam an dwai ray. Ka dan kam ru ka jing slok. Pi namar ban snot ho ka jing khot ka jang play. Kam day ka besok ka jing im jang preo. Talar fimyo ka rukom ay jing mot ka ba day. Nan ong ba fi pin poi shi ka jaka ka ba. Pi shu shimba ka tur ka day jing khot play ka tur ka jing khot play. Te ki dan ki preo le ki bishu ong la ka ong dan jing khot. Tengah kuat bangan shu ong fi ka ni ka par. Piap an snot ho. Tangan duai bo men sim jong play pen shai. Bala ka long ka bala pila ban wan shangaru. Mala ka witness din adu shibiji sheneng. Ngala ban ay ka jing slok ka jing im jang fi. Ku trying a dwai na ka benta ini para jingi a blay fi ban imle. Ka jing angnot ka jang ikin try a blay banyo ka jing shai ka jing ka jing khat. A blay nga dwai ba men hikai ida ka bor ka jang men sim ko. But I be in skill to ikin nong rim kam tam na ka tien ka jame. Ba ka jing khat ka jame ka dan bon ru kam a play. Ba nga dwai ba men ay uku pa ka dot not. Ka ba shai ba un skill to shai. Ka jing khat ba bon pendep ka ta ka jing im jang. Ay shame ka buram ko pa ka keteng ka jang chisung dwai. Amen, but amen. To nganduai rum tai te ban shai lang warjri. Ya ka yeng sem jong fi brok away. Nang tangin duai ru nam tai ni telang. Ngin duai nam ta ka result jong fi. Haka kat Sohthri. Nang tangin duai ru nam tai ni banda rihun makri. Duai bapinyo la ka jong ka kam. Bari ka yeng sem ka jong fi. Tangin duai. Ngin duai na ka benta jong fi. Ko pa nga duai na ka benta ni ban shai lang warjri a blay. Haka yeng sem ka jong i brok away. Ay hagi ni ka porkat mga nang duai nang ni a blay. Ay ka naga jing kta ka jame. Ay ka naga jing alam. Ay ka naga jing ay ka jame. Ay ka naga jing tray ka bakraw ka jame. Duai ko pa ay ka result ka jang ni telang a blay. Hagi ni ka khat Sohthri a blay. Nga duai iya ka jing isnay ka jame. Iya ka taga jing shams ngaw baha ka ba na me. Ba indala ban job ban yo ka result ka ban pen kemen ya iba ka ying sam. Ba inanang ban ay buram me a blay. Duai rum tay ni banda rihun makri a blay. Duai ko pa blay ba inyo laga jong ka kam ka jam. Kajan kami iko pa ba inyo laga kam ka jam. Nganget kin try. Maong ko pag ising sam lagin kerdo bagin chatngan. Hana kita gibawat ya meginom kerdo ike gibabaha. Na duai menda yarap ika jing im jang ika yeng sam. Main la kin try ika ban shakri ya me. Nagapor shikapor. Try ngi ailut shame ka buram. Kertenga dong chisu bana nasa ngi duai. Amen. Amen. Tanga kwa finiat shaneng. Idan ini betul ang ni my hope. Induai ka jing it ya baro. Mapindap na ka jing it ya baro. Kaniru kadai. Hot ka jing duai ka dan kam. Tang ba kabadan kami kadai. Bapin kam shakri bahayo blay. Dan ka jing day ka bajan baru blay. Ka jing it jang blay ka na shlay ka dot dot jang fi pinyo i. Pinlaban it i gibriyo baro. Kani kadai ka ba. Pidan kam na sengutongan sa duai. Ini balari hun Mawlai. Idan ka Jingpang. Rheumatoid arthritis. Ngin duai bau blay unlek ka kamba ka jing im chang fi. Tangan duai shwai kini. Ku try nga duai naga benta kini ka beton kam ka jing duai a blay ka ni ka por. Ku pa pelong iki bakin shem ya ka jing it ka jame. But bakin grow kin sana ka jing it ka jame. But ka jing it ka jame ka beton ka jing im chang ki. Kin laban iet ye ki brio baro.
Kyrpang ru ngadwai blay nam tay ni balari hun Mawlai. Try ngadwai yagani rheumatoid arthritis. Ngabek yagani gajat jingpang naga met jang I kaba penwit kaba kata kaba yale kaba penling a kaba penjenjar. Try daga jingat aga kerteng ka dong jisu nganyo I yaga kamba ka jame hagani Sngi. Try nga aingo ima play mas ngaw ni Jingduwai. Tong Jingduwai ru naga mentay ni trisila khan. Jingduwai bo blay unai ka bor ba pin shikri ba ka yeng jopi ka besok. Ba Jingduwai ru nam tay ni depi ida na prenga jingpang. Tong ini duwai gani ka bor. Kupanga duwai nam tay ni kong trisila khan. A blay ba it jangang Jingduwai bo blay unai ka bor ba gilaban shikri. Ka bor ka jang mensi ba khoy ka jing ai. Na duwai ru a blay ba kin laban shikri ba ay me a blay. Duwai Kyrpang ru a blay ba it jangang kupa. Yaga ba men snake in try nam tay ni depi a blay. Kaniga jingpang ka ba dana ga met jang inga. Hukum makadeban kinria no. Mentay ka Sngi bat kan na jaga kamba ga met ka jangki. Daga jingay nga duwai. Kerteng ka dong jisu. Amen but amen. To hagani ka por. Kidan shibon ba kibriyo ki ba pa duwai. Kiba ngayo I hagani ka waypat ka chat hagani ka por. Kiba keliru ini leban raptap. Pikwa bangan pensay sipang kutu ka brio aga kitab jingpan pao. Kalanong ka bakhat ar. Ma fikwa gani. Dengan pensay ganiru ganday ka fajrong. Fi kani ka brio. Kidan ka brio kiba batay nga siya hui piyang ne. Kidan kinong hikay kibaong bagani kidan kibaong baki kikren bagaday kamari dan kibaong kumtaro. Henry kat kum kujing puli jongang ne. Kani ka kentay kabadana gani ka kitab jingpan pao. Kaday haka jingyo I jonga ngayo I bagaday ka Balang ka jong Jesus Christ. Kaday ka Balang ka jong try. Kabadana preng jingile bunu yak jakarube. Baga Balang abang ong ka Balang ngam kren ni ka way ka Balang nga kren iya kibanget kibala yokmat iga jingpen im kabalang bau Jesus Christ kibala don shishay iga snam ka jong Jesus. But baro kita kidan hagamet ka jong try. Bat kadai ka nonglet kurim bat kadai ka brio kadai ka Balang ka basitulop ka pertay ka bau niu yak jakar ube thong ka nganget tanggat tangan Jubab ipi nama kadai ka jingi kai ka bejrong dengan sikuangan pensay ipi tanggat ta ko blay sibon to ngam tharay bandan Jingkylli syo nedang dan ngam tip sharom dan Jingkylli sharom dan syo ha Open itu aneng itu bakran ni ka jingpen baptis na kamnon tu aneng neng syo ha ini risa dekhar pikeli ka Jingkylli ka ba ongkom ne penshailam yakini ki kentien yakini ki kentien ka ba ong ublay uyarap ya kita ki bayarap elade hato kalong shisha kumta kani ka Jingkylli ngakwa ngan penshai fi suk kani ka Jingkylli kani ka day bapidi penshai katkum na ka Bible kamdan kani ka dekhat kamshimdan na ka Bible kani ka dekhat kani ka bagi beriu ki say pendan kam baro wat ki pareng situlup ki pertay ki pendan kam bo blay wirap itu ki bayarap elade kamdan na ka Bible kamdan kata ka ba Nyngkong siya nga kuangan Jubab ipi ba kamdan na ka Bible kabaar na pikwa mangan pensay ngiktin ka ba ang ublay uyarap kita ki bayarap elade kalangkum ne nga nang ifi fi ngan ainuk sa daga jing im jang fi ngam tip hiday kumno bisa syanon ray la daga jing im jang fi kada naga jaka kaba pimdan jingkerman shu pila dan naga jaka kaba pinle jedujak pila naga jaka kaba pila dan naga jing im kaba setan wa ele ga jing im jang fi ber pimdan lat but na pipaya kaba kum kata ga jaka kani ga ktian kam apply la ni kam try kam fi
Namar kumnu pinyarap eladi ba eladi pimlali esyo. Day nagatakadaw Jesus ang ngakhlaman siya ka pertain nam tagi bahok ngawan nam tagi bapop. Ngakhlaman siya ka pertain nam tagi bakait bakya ngawan nam tagi bapang. Kamot gitu baro ar gidi bamla syo. But lada pimla syo dala de hangta piyo ibo blay de kraw. Wan wat iga jing im chamfi. Tengah kuat menagi Sngi babinsay gini ga basngap bro. Wan wat u blay ngi aga por ga bangingim la. Ngidan pop aga pop ngimdan lacho. Pada Jisu wan wat ngi uyap aga ding flam ta jingi. Mde bangila erap bangi sayo jipne mem. Kebeningkong ane ang pigam dan aga Bible ka baar ngidan aga jeka ga bangim lacho. De blay u ba ai hangi yak jing ai ga jango. Kabawan bani rap ingi bangin la ban im ga jing im ga batmai. To sagaway dia. Fi hadien bau blay desngap ai gane. Hadien bau blay ulapan im pat ya feel ni ulapan im nga ula ya rap nga ula ai hanga ya ka jing im ka batmai. But minta daga jing ai jong play nga lalong kum ni ko mga long. Tinakaliang jong ngaru nga deken ban le ye. Ban syakri ba ban puli ka Bible ban le ba katati ka dan kam gan. Henry kin mau ban syong hi blay ya rap ita ka berap ila di kam la long. Kani ka wan syadu syaka kedan ka balai. Balada blay ulapan im ngilala baniat ngidan kamru katugat ni nakaliang jangiru ban ai gano ka extra effort haga jing day bat ka jing im ga bamalang Sngi mengidan kam subu briu bukrekot lalu suang ban siduai bet lada krekot naladi le ye tun feel be pina duai ga no noro lalu pimut ban syakri u blay naladi pim juduai pim ju im ga jing im ga bapen sngo ba u blay pim persang puli pim persang le jiseng tun sirap kum noi fi. Tadi nak terdaw ketakawan nak balai nganget kala syai ke jing im chang fi. Ta. Tongan duai kendiat agani ke por nak Bynta ini Sheba Susang pidang ke jingpang au spain bar ke kle. Ngin duai ru pito ang ni Jesus my Lord pito. Lada kalong bala dengan kerpat via dia nabot ngakwa vinay ki kerteng gi badai. Nai tho de ni ki kerteng na marka. Kalong babaklala dengan duai ni ki kerteng Jisu try jonga dengan duai gumno. Nak ta daw piap ban ai ki kerteng gi badai. Dengan duai ni ki por na ka Bynta ini Sheba Susang ngin duai bau blay un penkia spain bar ka kli jong fi. Ngin duai ru nam tai ni saralin pengrop Helen pengrop kidana hospital yo kansa tangin duai nak Bynta chongki ko panga duai nam tai Sheba Susang gane ge jingpang au spine ke ktai ge kle a blay kam dei ge besuk a blay ki ab ki yo ge jingpang ko panga krena play ke comeback ke jame bau ni spine ko try unyo mat ke comeback kene ke spinal problem broke away kan kia aga keteng ke dong Jisu adwai ru ablay kene ke jing sita mag kle ru kan light no ba ini o balong biang ke brio ba normal adwai ru ablay be jong akupa hagene ke por ken try naka Bynta ni saralin pengrop bat naka Bynta Helen pengrop ablay kene ke jingpang ke be le ke met jonking up Bek kadai ke mensim paman ke baya le ke jing im jangki ngadu mak kadai ban kenria keren de ke jing pen kia ke jong Jisu kan long ke jing im jangki try de ke jing nge keren bat nge kemi nanti ye ke buram jame kerteng ke jong Jisu ngeduai amen amen tong ini pet Aisyah kendiat jong kene kene side kendiat Shagani side dan hang ni ba kene ga wipat ke chat hang ni dan bakali Jingkylli dua iswa okey to ngin duai na ga Bynta ai kublai ni kong judit rembai fi ai jing pi ai kublai ha ga tagar kombi ong jing kai ngim jiwa nei nei ru ke krau pelat ke buram kolong Sohthri de blai ban yo buram ta kong ai silen nong neng Nginduai ia ke jing tersanya ke kitib ke kejat nang tang nginduai ru naga Bynta ini
uh, Cecilia Peaceful Dahar, Duai Khun Jong Fi Rudi, Shate Mrao Kiat. Tangin Duai Genikapor. Trying a Duai a play, Nagamtaini, Isilian, Nongnang a playing a Duai. Yagani Jing Tersan Gabadana Gikti Gijat a Blake, and Nogo Jingpang, Kabadana Met, Kalabalonga blood pressure, Kalabalonga Jat Jingpang, the Duai many Sngi Yagaban. Penkia no ya iman da Sngi da Jinga Karen. Kan one ka jing polite ka kamba nga met jangi. Dwairu a blebe it janga kupa, nagamta ini Rudy a blebe it janga. Dwai ka jing shate mrao ka mensim baman, nga dwai kupa kan light no naga jing im jang un pai shame un shambat me. Kanan ka jing ikandu, kanan ka jing kta, kanan ka jing shisha ka jame, kaban polite no yo. A blangi islet shame ka puram. Katenga jang chisungi dwai. Amen bat. Amen. Ngamdan por shibon. Ngadan stang kendiat minit. Te ngakwa bangan sa duay kalumi kini kiway pat. But ngamtip dan Jingkylli ne am la dadang dan iway ar singan. Balik himra sa jerong kendiat. Ini bansay lang warjri. Kani ngakwa pinsngap igi jinghikai jonga ki mga lakren. Ngalakren bon bahay gini igi jinghikai jonga te lada filang sngo baha banwan igi jinghikai lada fi smart ban puli igi jinghikai jonga kabanga ay kerteng apo ka voice message ka kerteng jongka kadai runglut snga baha runglut sha ka jing ay igi jong play. Ti nda haba vi dan aga jaka ka bam sngaw tho nga kwa fin shai ya gato namar kidan kiba kibrio ngini gisngi fi kidan aga jaka ka ba la fi pet ba ki mix lang ya ga testament berim ya ga testament ga betamai sngaw tho ya ga hukum sngaw tho ya ga jing ai ba kibrio ki pen klumar kibrio ki yang jaka ka ba chipang ki yang jing ai chipang ki yang hukum but pim so sa na ta daw ngamla an pen shai lot ifin mga ndede ko pa jing hikai tika poro ngamyo asyo na mga letang sikenta tementang ala jan dan stang kemba arminit tementang singan ngan sa duay lang ikini barok ibadan pen jingpang tanga kwa ba pin sa pet yu to ka to hagani ko por ngan le ngani ko way ka kam sngap ha ngan duay na gabenta kini barok iba pa duay kerteng jongfi nga kwa pin chu ai sheneng lesing in duay mtai ba light jana i mauri i arki karbuli pidalin talang bilingdo become swear i bahun rani leban raptap nginduay mtai glory nang ta simply nang ta nginduay mtai kenti bahun nginduay nam ta email dakhar nang ta nginduay yakini baro kiba ai ke kerteng tengamla ngan pulelot ini li ayom nginduay nam ta itu sanla idor nginduay ublay ke kamba ya pi baro khot ngamla ngan pule kerteng namar kelas lam wali sngoy re hagini ko pa ngakwa ngan duay but ngakwa ya pi baro iba ai ga live chat le gini ko way bo ke ktia ke shadam jompi ngan duay nang ni ke kamba ke jom play kanja hagajing em jompi try ngakne la ki kti shigini baro iba ai ya kini ki jingkerpat jong ke jingduwai a play by ye kat bagidang bo la ke ktia ke shadam kano ke jingpang ke jingkro kano ke bol jingdum ke betek ke bekhom kano ke jingshepting ke jingile nga bet na ke jing im junkie but nga krani ke kamba ye ke jing polite ye ke jing pen kia ye ke bor jong ke jing ai ke jame ha ke kerteng ke crowdam ko jong try jing ye Jesus Christ ubala yap ke ding pna ubala mi pat na ke jing tap but ubadang don na do mentai ke sngiban trade ke kamba men polite no ini ke brio I can kia lot bara I ke jing pen sle jong men sim ko ani yar but ngin yo ie ke put on play ke jame haka jing im junkie haka kerteng ke jong jisu bena nasang itu ai amen but amen to haka ni ke por ngakwa ba ngan ong lupai fi ba haka ni ke way ke jing pen mi pat haka ni ke program ke banwan ngin aila de fi ba pen pa lupai ke Jingkylli hapo jong ka tu ke haka ni ke YouTube ki comments jonga aila pa ke Jingkylli ngan salum
ngan sebu lupa bat nang tade ngan sejubab agani ka live chat ke bangile bat ngej agani ka online prayer meeting kan nong ka jingker kui fi tikitu paro ki bangala duai ngej kembo play ujubab iga Jingduwai ka champi to wali singi gitu ki bakli Jingkylli ki bangamla ban penshailut anin mga jingkai ki bejrong ten rai sa sipuli ia gitu ki jingkren le mabnang sa singap itu ki jingkren ki janga fini iga nong ka jingker ku to play un kui fi nga aingo ublay ba fi join ban ngi kublay shibon ublay unarakat bat kuching em chafi kublay shibon